khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, ka Kong Isawanda Laloo, ka la leit ban jurip ïa ka Corona Care Center kaba don ha ka shnong Mawlai, Kynton Massar, ha Saint Francis School, kaba la thmu ban plie noh ha ka Lah Sngi U Blei, kata ha ka 21 tarik u bnai Jylliew 2021. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki rangbah kur jong ka kur Ryntathiang kiba la wan ban noh synñiang da ki marbam na ka bynta kito kiba pang COVID-19. Nga ngeit ba kane ka janmiet ka dei kaba ngin sdang ban pyndonkam lyngba ka jingdon ka jingïadam DC, ka jingwan peit ka jong i, bad nga ngeit ba ngin lah ban pyntreikam ïa ka. Kumjuh khamtam ïa ki doctors kiba shim ïa ka jingkhia bad ka jingkitkhlieh ban beh ïa kane ka kam. Ngi ïa mad ha kane ka sien kaba mynta shisien. Lehse kaba mynshem snem ngi dang ïakren bad i Doctor Sanglah bad i Doctor Lyngdoh, ka long ba mynshem snem ka long tang kumto kato ka jingïakitkhlieh jong ngi. Hynrei mynta ngi don shi kane ka wave. Ba nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi ba mynnin ngi dang dep ïa ka joint meeting CCMP bad ka Dorbar Shnong bad ki seng samla. Bad ka jingkylli kaba ha khmat kaba nga kwah ban buh ïa kaei kaba mih nangtai ka long ba ngin leh kumno. Katkum ki prediction ki long ba ngin sa ïakynduh sa ka third wave. Ba ka third wave lehse kan kham ktah ïa ki khyllung ruh. Hato lada ka ktah ïa ki khynnah, lah ne ma isolate noh ïa ki khynnah bad ki kmie ki kpa. Te kata ka dei kaba la rung ha ka jingpyrkhat ka jong ngi kum ka CCMP hangtai ka shnong Ïewrynghep. Ïa kaba mynta ngi dang ïathir ïatai kumjuh ruh bad ki doctors napoh ka UPHC Nongkwar, ngi dang ïathir jingmut ïa kaba ngin sa donkam ïa ka jingïarap na ka liang jong ka health, kaban ai ruh ka jingshai hapdeng jong ngi ïa kum kita ki. Ngim ong ba kane kan sa kut noh, hynrei ngi ïohi ba ka dang jlan ka por kaba ngin hap ban ïakhun. Kan sa wan ka, kan hit ka third wave, ngam tip kan long kumno. Kaei ki vulnerable long ki ban shah ktah. Na ka liang jong ka Ryntathiang Foundation, i wan ban mih hangne ma nga i ba long i Managing Director, ryngkat i Bah H L Ryntathiang i ba long i Advisory jong ka CEC jong ka Dorbar Kur, bad kiwei pat ki dkhot kiba don lang ha kane ka por. Ngan kwah ban pynjrong hynrei ngan ïathuh khyndiat, lehse kiba bun kim pat sngewthuh ka Ryntathiang Foundation lane ka kur Ryntathiang kaba ai. Namar i bah mynne i la ong ka kur Ryntathiang. Hynrei mynta nga mih kum ka Ryntathiang Foundation. Nga shu batai lyngkot ha kane ka por. Ka Ryntathiang Foundation ka dei ka trust kaba la pynkha da ka Dorbar Kur Ryntathiang baroh kawei ha une u snem 2019. Bad la thung ïa ki nongkitkam da ka Dorbar Kur hi baroh kawei. Ngi don ki nongkitkam kumba 10 ngut. Hynrei ngi la sngewbok ha une u snem ba la dep, ngi la duh noh iwei na ki dkhot kiba radbah, ba Doctor Sailo, i ba long iwei na ki nongkyrshan lane nongtrei ba radbah jong kane ka trust ka jong ngi. Ka jingthmu jong ka Ryntathiang lane jong ka kur Ryntathiang ban buh lane ban seng ïa kane ka trust ka long ban ïakit, ban ïabah lang, ban pynsting lang ïa ki kam jong ka Dorbar Kur, khamtam lada ki don ki jingjia kiba kum kine bad kiwei pat ki jingdonkam kiba kyrkieh. Ngi la ïoh ban register ruh ha ka government kum ka trust hi, bad ba ngi lah ban trei kumne ruh da ka jinglah ka jong ngi ban pyndep ïa kita ki bynta ba ïadei bad ka government. Haba nga ong ba la seng da ka Dorbar Kur Ryntathiang, kam mut pat ba ngi kum ka Ryntathiang Foundation ngin peit kyrpang tang ïa ki kur ki jong ngi bad ngin phai dien ïa kiwei pat ki bym dei ki kur Ryntathiang. Lehse ngi lah ban shu ong noh, lada ngi ïakynduh ïa u briew uba pang, uba shitom, uba don hapdeng ka jingdonkam kaba kyrkieh ha lynti ha syngkien, ngim lah ban shu leit kylli ïa u, ei, phi dei jait aïu? Mo, dei jait, dam dei jait Ryntathiang, ngin ïaid noh, em, kam long kumta. Hynrei kum ka kur hi baroh kawei, ngi khmih bad ngi peit ïa kita kiba donkam shisha ïa ka jingïarap kaba ngi don ki shkor ban sngap bad ban ïohsngew ïa ka jingud bad ïa ka jingkyrpad ka jong ki. Ngi kloi ban ïasamlam ïa kaei kaba ngi don wat ha i bor i barit ruh. Ka long shisha kaei kaei kaba sngewtynnat na ka liang ka health department. Ngi sngewdon da ka jingsngewkmen ha ka jingtrei jong ngi haba ngi ïohi ba kane ka jingtrei lang kaba sdang da ka jing initiative kaba dei sha nga tharai na i BDO, iba la pynkhreh ïa kane ban ïakren, ban ïakhana, ban ïadiscuss, ban ïasyllok bad ki shnong ki thaw katkum ka jingdonkam. Kaba ar pat ngi sngewtynnat ba kumne ki skul bad ki institutes kiba kloi ban ai pat ka jaka ruh ban pyni kata ka jingtrei lang. Kane ka long kawei na kita ba ki serve lem ïa ka community ne ïa ka shnong. Kaba lai pat ngi don sa kita ki foundation kiba pyrkhat lem pat kaei ka jingdonkam ha kane ka community corona care center. So da kaba burom ïa phi baroh nga sngew ban ong ngi na ka liang ka koit ka khiah ka jingtrei ka jong ngi ka long bun sien hi ban wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah ha man la ka longïing ka longsem bad ha ki shnong ki thaw hi baroh kawei. Bad ha kaba ïadei bad kane COVID-19, hooid kumba la ong mynshem snem kam da ktah than haduh katne katne. Ki briew kim da bun haduh kata kiba ïoh ïa kata ka positive, kiba long positive. Bad ki corona care center ha kata ka por la dap ruh, ngi la ïa encourage ne ngi la ïa pynshlur ïa ki briew pynshong ha ïing, kiba biang ka jaka ha ïing. Hynrei mynta kane second wave ka daw ka long ka dei na ka daw jong u khñiang jingpang uba wan mynta ba ktah ïa kane ïa ngi hangne mynta ha ka India hi baroh kawei. U dei uta u Delta variant uba long uba kham dakaid, uba kham khlaiñ. Bad ka rukom treikam ka jong u ka long haduh katta ba ka jingpynshong step jong ka jingpang. Kata dei ba nyngkong. Kaba ar ngi la duh ruh bun ha ki mynsiem. Namar haba slem ban rah sha hospital, kane ka ynda rah ruh ka la long too late, ne ka la slem eh. Ha kaba ngim lah shuh ban bat ïa ki mynsiem jong ki briew. Dei hangne ka la kiew ruh ka jingïap. Te ngi la mad ha shnong Mawlai ma, ha ki man ki kyntait, ka kumba ong i rangbah na Pamodar ba ki dang ong 13 ngut ki case ngi la duh ha kane ka wave mynta. Te nga sngew ba kane ka jingpynshna ne pynmih ïa kane community corona care center ka long shisha ka jingkyrkhu ba wat la ki briew kim biang ha ïing, ki biang ha ïing ki bit. Hynrei na ka daw jong ka jingsaphriang kaba ngi tang ïoh positive iwei, baroh shi ïing la ïa ïoh. Teng teng wat ka biang ma kane ka kamra thiah, ka biang kata ka jaka leit shabar. Hynrei ym lah pat ban strict haduh katta ngin ïa peit. Ha ïing ki leh shisha ne em ïa ki protocols ba kin shong thok. Khnang ban ïada pat ïa ki, ïa sah lang. Ngi la lap ki long positive. Te nga tharai ka jingdon jong kane ka ïarap ba ngin buh noh ïa kine ki briew ki bym don symptoms, ki bym don jingshitong. Hynrei ban stop ïa kata ka jingsaphriang jong ka jingpang ba kan ym ktah pat ïa kiwei kiba shong lang ha ïing ha sem. Bad kumjuh ruh ki para marjan marpa bad ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Kata ba nyngkong, kaba ar pat de kumno ba ngin ïada ïa kata ka jingkhlad jong ki briew. Ka long lada ngi buh tang kito ba long mild symptomatic, ba tang ba long mlai biang khlieh ruh. Ngi ïoh buh ha kane community corona care center. Namar ha kane ka center ym dei tang ngi ai tang ka jaka sah ne ka ban shu bam ban shu thiah, ngi don ki nurses ki ban sa shong hangne, ki ban ai kata ka jingsumar, ha kaba kin monitor ïa ki 24 kynta, ha kaba kin ïohi lada don kano kano ka jingkher ha kata ka jingsumar ka jong ki, ne ha ka jing examine ka jong ki, wut wut ngin ïoh ban shift noh pat sha ki hospital, khnang ban ïoh ïa ka jingsumar ha i por ba biang. Te nga tharai kata dei ka jingthmu jong Community Corona Care Center, ka dei hapoh ka jingïalam kaba stad jong Madam DC, iba la ïohi ïa kane bad la pynkhih ïa baroh khoit ki magistrate kiba trei bad i, bad ki magistrate pat de ki la ïoh lang ka jingtreikam, ne ka jingkyrshan ka jong ki kita ki nongkitkam shnong, khamtam eh ki CCMT.